sngap ya kata kecing keren ke jonga kecing ai jing mut ke jonga ma te hakani ko por pat ba be ngawan ban pynphai ju phi ma ya kecing ai khublei jonga ma ya I ba sromwell mau do te ngakum ka beriu ma ka bom dap ka bom biang ka bom simlatip ya kata ubri ulong kumnu te ngakum keren sisa ya ketu video ka banang kong jonga ma henry pada ngam sempoi perkhat ma ba udai ubri ubadan hap deng jing duna te ngangai ba phi ma phi ki pat ba ru phinam ya thau ya kata chat ndang alai I ma bang ya tre po social media te ngai I kin ba udon ya ka jing duna tang ba khuble sibun ba dai ya ka men sim ba khrau jong phi ke ba phi kin tiu ya nga ba phi pen her dor ya la di kata ka de jing sisa te ngakhuble te ka pon ke ba ar pada ka bangan keren ka ni ka por kalong ma ya kitu kibru ki baju ban bhaya ki seng bhalang ma namar nga juyo I ma dang mener nga pet ki khobor ba ki seng bhalang ki yarap ki ki khna ki ba poisa bar ma dengan oi phi kitu ki ba mi kitu ki ba saj ban ki seng bhalang am ki hap ban mi ban le yarap daki ma wat julong la tang ba phi krisyan ya kata ka sarkar ga jong phi ma ha ba phi shi krisyan ya ka sarkar ga jong phi la da ka sarkar jong phi ka ban phin ban lang kat kum ga jing yo I jong ya ka jing lap election jong we wang leng ma wang leng nganong te uang hana balai ba kini ki beri ki mi social media kimi syakmat ban aya kata ka jimut la datang ka seng kala mi syakmat ma nadu ka HYC ka hito ka KSU ka HNM ki bro khot ki seng ki bal ami syakmat ban aya ban pasat jimut phinom khen ko re kata ma khen la kumangi lu pat ba sya ai hingin le chep hamba pitang sumi habar ndaro spa tali kali pipen yang piteng piteng pat ba em te ba piteng pat ba te kumno hin la jimut ma te tang kitu ki bala le ru phimla ban shim ya kata ka jingmut ke jongki te khublei shibun ya ka seng bhalang borok khoi te nga ai khublei ker pang ya ki yang ye tres tom susu kun samla kan singan ka ribat ka jait ban riu te ka pon ga balai ka bangan keren ma ya ka jingdon gi ba ong ma ba kinong kersian pra ki de ki ba matla ndai ka jing matla ka de ka jing burom ye ki we nanoi pi ka jing burom ngi kum ki long kumi ngi haban burom ya lagi jong ki khun ki ti jong ki bawan ha ki comment section jong nganget pi ong matla ya ka jing comment hi namar ba kinong comment kinong comment ngi matla shisha namar ba ngim kwa ban thau ya kita kinong comment I we pe we ngim la ban kan tho ya boro comment ar phongut kan tho ya boro silak sanlak an ru langut lo kata ka de ka jing im ka bom la ban pediang kan ngimat la sisa hakiliang ki komen mder kum kinong kersian NPP tang shulet komen ubriu si banai do thia do dem tang nakadaw kita kinong komen la kren klebe la kren lambir life hojai tenga te kum kata kalong kome ngasim bagi digi khun ki ti jonga ngam dan por ban pe kita ka komen wala dang adon ka por ngayo I eru henry pada ngam kwa ban pe kita komen teng paden mo namar bangade kanong yarap jongka ngade kanong mo kabaya kersian markel leng lang kita kisah social media tengah kumlap teng ma ha baki pen mi ik video jonga ki don ki bri ki bakren ayu teng keren hi ka keren hi ya kata hande pada kitu ki bawan komen pada ha comment section jonga nganget ngakubur ya kata ka jing ong jong phi bangi dai ki ba marlah namar bale namar bangim dai ki bapo dor ma ngim dai ki bapo dor bangin ya nia bat kita ki bannya nia bat kita kinong komen jongi ki bawan komen na komen jongi minta kala sapreng ma ku borhana ba kita kinong kersian pra ki wan ngar ngade kinong kersian pra tang bang 4 julit komen re ki briu ko basni ma ye gitu ki wat ye gitu ki ba ben ru ngam 4 komen re te nganoi phi ngam dan ka kti ban sat keleng yunu nuru te tangkum tahi pat ba be it namar bang adon me kita kamen sim bang ngakum kalong kemi mo ngahab ban it ya baro khamïar lo ki ya dom ne ki ya at ni ye long hakun kur kom ngata nga pendem ya lade bang sisin hi bang ala mi ngahab ban ye sya ki baro kapun ka balai ma dengan oi phi kamu ong ki penar matla phi yo pi klot phi was ngau thu phi no ite te mong phi menshwa ngam ju poi perkhat mo baga jela mi khalaya jungi mo menshwa menta mo menta ngam ju poi perkhat baga taka jela mi khalaya jungi mo bakin don kum kita ki jait briu mo ki bala ban bam ya lede ki we ki nang pet kai ngam ju poi perkhat baga longum ta henre menta ndang alami po social media ki don sibon ki mo ki jait ben ki briu mo ki bami po social media ya ka ba ki hun ba maki kin bam ki we kin pet ma henry manga pade ngam danai ai mo ban ai ya ka jait mriu henry mdei ratang ba ki badon ban ai ki jait ban riu ngai phi henry pade ka men sim kan kham tam ma ba ka ut ba ka yam na ka banta ka jingi jungi ya ka jing sha shitom jong ki briu ki basa ki khabardar ki bom yo tang ban tre ban kata ma watang ban ya bam ya di ki ba pliru ki im ha ka jing
jenjar ke jing saja kan handai pada ngam jupai perkhat mo ba kindon me kita ki beriu hang ni jala mi khala ya jungi ki bala mala senen ga khmat mo kisngo tanat ya ke jing le jong ka sarkar ha ka bakin bam yala de kila kadang yala de da ka spa sarkar jong ki bat ki hun pada ban pe ya kita ki para doi prasnam ki beyesh ki ba im saja ki be im lanot hapo ki khabor da te kapon ki basau kabangan keran ha ni kapon ke basau kajing ngusi jong amo ya kajing keren election uwei ang leng mo ya ka bau ong mo uthat burom ya lade nganget ba umthat ya ki wei dengan tip scam ba uthat ya lade henry pada ngasuan ban pynphai jipi ki pat ba khnang ba pin sngo tho mo ya kajing kan tho jong o mo ya i doktor riki sengkon i mp badan borom jongi i bala le no te uthat u ong hana ba ka mo ba shathi kinnom ithu lada ya ubri ubala pha na ka jela mi khala ya mo lada pha na ka we na ki we ki seng kam ithu kumut hap pha na be da ka npp na mar ba ka dei ka bjp dengan oip kata ka dei ka dur ka basisha ya ka ba ka npp ka dei ka bjp dengan oip lada yo mp jungi undan ba ithu nela ni syukran la jan hau tu angleng rungam tim ya kata lada yo mp jungi undan ithu yo mla le menu ban ithu te ya ka ap ya panro ya ka ap ya pan krisyan ya ka ap ya ra bor ya ka ap ya ra sor ngam tip ya kata te tangga wengan ap ka bakta bhaya ka mensim jonga ka dei ba uong ba ngim ithu no impera da phim ithu ma phi angleng ngim kwa tai ba ki angleng gini ithu tang mangi upat ba harangkat ka sarkar sithiru sapadal hiru biangi ma marngi lai ngila sakhi dal ki jongi khmat phim dan kam ban pen be jangi ba i doktor riki sengkon mo i mp badan borom jongi ila keren sethe mo ila keren ba primo ya ka e ka khia ka shon jong pa ba ila ra hapo parliament ban keren tengi nombe hi ya ka sur jongi angleng tenga ngaji ba yang leng rustang kan no ila shong thai mo henry padangi hak ban thau nomor ba ha ka jing angleng jongi ka ba imla ban thau wat yo ubri bala khlap no na prathai kumut ni hak ban thau ya ka jing angleng jongi te tangkum ta hi khublai shibon khublai shi charngo